Repi ki viewers ki perlok prasnam lembak ka video daga mesim ke basnyau kia bat daga mesim ke basnyau si hat du kata-kata hadin kejing yoi ya kejing syat kala ya kejing syat syukur ya kejing syat thok kom kejat benriu ha kesorkar MDA ha u kontrak sangma ha u bak prestun tensong pan ngatrai pidang ken mau ya kata liang jong korat sangma ban kalian jong bak prestun tensong kila ai kejing kular hakmat jong ki pat ba ki khun ki hajar jong ko bring nyau trap bakin saya tu bakin sa ai katakan report ke basyai habaya dei bat kita ki nong penyap breu bala shim jubor ya ke jing im jong i ba ciris terfil thank you aku laru bahaka khendai terik jong benai September haka jing sedang jong ke dorbar senrai jong ke jela kin sa peni pat ba bakin saya tu pat ba ya kita kinong penyabriu ya kita ki basim jubor ya ke jing jong ba ciris terfil thank you hanrei ke bas ngau lingok kalong ba hato pihun kem ki pat ba jong ke bri nyau trap ya ke report ke ka sorkar MDA ka ai ka bu kontrak sang ma ba prestun dan song ki ai hakmat jong ki pat ba ki khun ki jar jong ke bri nyau trap habangi kuatip kem ki pat ba ya kita kinong penyabriu habangi kuatip bat ngi kwa ba nakaliang jong ke sorkar ban pen sistem ya kinong penyabriu bian hang ne po kejela hang ne po jat benriu nyau trap ke jongi khenang ba kata ka hok long briu man briu kan yang rasong khenang ba kata ka jing singan hang ne po ke imlang ke salang kan don rei ke sorkar MDA ka buri bat ke sorkar MDA ka lek kelan da kemne da kumtai bat ka pasau lengok kalong ba bagin kenok tangi ba prestun tengsong badi korat sang ma ngidai ban kenok lang yakin riu pungut haba ki don lang hapo jing dor bat thawai hakabaki snap jar hakabakim wat binia habakim yale lani kim fight nam ta ka hok ka jing sisa kabaki pat ba jong ka bri nyau trap ki angut bat ki kwa bantip ya ka jing sisa ngiyo i ban bagata ka jing sedang jong ka dorbar senrai jong ka jela komba ka jing kular jong ba pustun tensong bat kodat sang ma ki ong ba ka khendai tarik jong September kin sa place ya kata ka report lani kin saya tu ya kita ka jing sisa manu kita ki badon keti bat balai ki penyap ba ceris terfil thank you hanrei ngi i ban ba kadai ban tang ka wei ka dorbar lane kata ka condolence session jong kin grip pungut ki MLA jong jela lane kin grip pungut kita ki public representative lane kita ki legislator ki jongi kam yahap AA bat ke jingkular kam yahap AA bat kejing angnut jong ipat ba jong kebri nyau trap bat kat notam habang UI ya ketika videos lengba ki YouTube lengba ki news channel ya kejing syak le don bor jong ki dekhot jong kari bagi jat benriu ki bayeng ban syak sitom ban yakhi ban dawa na ka sorkar habaya dei bat mentar si khendai terek ngi UI ki la syak patrong jubor ki syak patan jubor i kom bakata hok long briu man briu bat i kumba katakan demokrasi hang ne po ke jela hang ne po ke jat riu nyau trap ke jongi i kumba kam don shu kataka ikhtiar ne ka bor ni ban ban ba kadai ketangga diktator state ni lak penong namar ba ken mau ni hak ban buram ye ka sur jong pat bat ka ktien ka ong ba ka sur jong pat ba kadai ka sur jong ble bat ken mau ba ka sorkar MDA kabala langkmat da ka NPP ukon rat sangma bat ba pristun tensong kinemlak ban long chief minister bat kenam lak benong deputy chief minister lemda dei ke jing kersan bat la demda dei ke jing ailat jong ki pat ba jong ke jela lemda dei ke jing ailat jong ki pat ba ki khun ki hajar jong ke bri nyau trap hanrei balai pi punan kam bakla ya ka bor ke jong pi balai pi exercise palak put ya kata ka bor ke jong pi hadu ba ngim ilak pediang syu ba ong badai kata ka ri la ka state sensar pat ba bat ka balingok kalong ba kata ka report ka ba nakaliang jokorat sang maula pen i hakmat jong pat ba jong jela ngiu i bat ni saki ba ka don kata kam bakla jong ki ka bor hakaba hak jing sha ki dei ban kem pen ban ki siat ya pen ban ya ubreu hakmat jong ki kun hakmat jong ki bahayeng bahasam tikani kalong ka ai ka bak tak hadu kata bat ka jing kali menta kalong ba ka ai ka senjam bat ka ai ka rai jong ka sorkar MDA ki badon lang bro ki regional parties badon lang ka NPP hapo ka Shatri jong ka MDA ngibuk ni ka jingkeli kalong ba ka ai ka senjam ka jong pi bat ka ai pinle na benta kita kinong penyap beri bat ngisau tu sayang ni balik se la ka sorkar MDA dan ni ukon dak sang ma bat ubak prestun den song ki pen i pertai
ya kita ki nong penya breu de se ka jing sisa kan sapau de se ka don ka re ka selendan bat ngi don ka hok ban pentho bat ngi don ka hok ban suspek bat ngi don ka hok ban penpau ya kata ka jing snau ko jongi hakaba ngi snau baik ba ka don ka re ka selendan bat la ka sorkar MDA ka kwa ban proof la ni ka pensisa ya kata ka jing artatin ke jongi ban weng kita ka jing artatin jongi khana mangin lat kata ka jing buk jing keli hakmat ke jongpi bak imat ka don ka selendan kaba ka sorkar MDA la ni kita ki nomik mak ki jongi ki don daw ya uni urang ba jong jat benriu pihak ban yatu bat pihak ban kami kita ki nong penya breu bat da enda pihak kami kita ki nong penya breu klempep ka hok bat ka jing sisa kan sayang rasong nang ba kata ka hok long breu man breu ka imlang ka salang ka syongsuk ka syongsingan hang ne po ka jela hang ne po ka bri nyau trep kan sawan pai biang bat ngin sayo biang ya kata ka jing singan ka mensim jongi habang yat bi yang bat kan mau ba ko ki kun ki hajar jong ka bri nyau trep lada nyim kendet benriu mentah bat lada ngisu sajam kat ka baka sorkar ka le ngisu hun kan mau ba hakawai ka ski kani ka jingjia ban jesa ya nori ya no ya ka long ying jong nori jong no ya ki kun jong nori jong no ya ki kimi ki pa jong nori jong no ya ki men ki para jong nori jong no le se kani ka la ban jia bat u ngi hapdeng ka jing song siir lada ka sorkar MDA kam yatu hap bat kam pen isai ya kita ki badon kti haka kampanya breu te namar kata karai mentah kam syong tang haka sorkar MDA kam syong tang hukonat sama karai ka bakhaddu ka syong hanga hapi ki padba nong so sidong jong jela ki padba nong so sidong jong bri nyau trap bat ngim dai bat singau per ya kata ba ki padba ki don kabor ban ai ka syuki yaki ban ai kabor haki bat ki padba ki don ru kabor ban kni no ya ka syuki jongki bat kni no ya kabor ke jongki kabor jongi ki padba kalong ka bak kensai tam bat kalong ka bak klan bor tam ha ka bang ngila ha kni no bat ngila ban airu ya kesuki na bata jono re jono ki bakwa ban ai ke jing sekri te namar kata ngin bisar ban ngin pet menta yano bangin ai kata kesuki ban bisar ban sensar hok yangi ban yano ngin knino ya kata kesuki ha ka ba kila sensar bat kila le don bor yangi kum ki pat ba ki kun ke jar jong bring nyau trap te leng ba ka video ngai scam bagi produk trasnam ki mong ke mensim bat ki pat ka donut apa PUI ya ke jing sale don bor jong ki produk trasnam bat ngi don kam menta ke jingit teli kaktin ka ong ba ngin kelon bat teli ngin yang kala dei sisa ka jingya pat ya pra ka ba ki bor jong ka anru kim da khan kor bat ki bor sorkar lu kim nyokor yangi ki pat ba jong ka bri nyok trap hanrei la dei ba ki pat ba jong ka bri nyok trap ki yang teli lang kawai ki mi nap kelang jong ka bri nyok trap ani yang ban dawa ya ka hok long briu man briu hang ne po ka jela hang ne po ka bri nyok trap na tharai ka sorkar bat kita ki klik no sesar gi jongi kin sakhinyu bat kinum nut ban le don bor dan kinum lut ban thombor ya ka hok long briu man briu hang ne po ka jela hang ne po ka bri nyau trap kata ka jingsa thombor ka jingsa yurot ya ka hok long briu ne po ka jela hang ne po ka bri nyau trap kanam daisu banang jia bat kanam daisu banang ailat ya no ru la pidei uhe la ne pidei urit la ne pidei ukrau la ne pidei ki thau an ne pidei kita ki nombat an ru ka an kadai ban trei rengkat dor la ya no ru ki badai ki pat ba nong sosnong hapok ka jela hapok ka ri India ku blai sibun ngin sakenduk